kumno ngin ai mening la puli ar Korinth kendai kalau khot ko benyo bentak ba po kong da ka ba benyo leni de ba sngo arthatien henrei da ka donut ka ba kemen kumno ngin ai da ka donut ka ba kemen mar ke bro ka bang yo ke ri ki jingkar khu ki jong play bat ngi ai sho play da ka donut ka ba kemen kumno ngin ai da ka donut ka ba kemen ko wei pat ke benta ka war ngi wara hang ni kong ka ka banja lada i ash ka kam ka jong play ka banja dari ngi ash ka kam ka jong play ha ka si ka bar ko che nong korin hani po wi kai e ka bangai thapo korin kumno bagi skautu ya ka ka jing ai kloi musim che ka kam ka jong play ka benta ka mani kong halo jong di ka banja la ngi ash kam ka jong play ka kum ar korin halo maning kendai ka khot ka pra kong habang i ash ka kam ka jong play play ulapan ai palat banya ka bang ni don kam dari ngi bo kmane ya ka jing aj ngi ka kam ka jong play ulapan he shibun ba ke jing don kam palat banya ka bang ni don kam hakini ki por ki don ki long ye ki bang mat ya ka ta ka jing jenjar on the lakot ubnai war ka bateri kam sarkar ki ong ngim don shu wa tang ban telang ku kindia kala syubyang ka sarkar ka syubyang ingi katu kiba tray ki kam la chong ru ki don kum kita ke henry hangi kong kum lo kai ka banjala ni as kum ka jong play ula ba ai palat banya ka ba phi don kam palat bani ka ba phi don kam mo isko to ya ka ta ka jing the jing kar khu ka jong play ha ka bangi a chika kam ka jong o ha ba phi mat ya ki nu ki jing e ha ka benta jong ka jing don kam ka jong phi ka ba malakas ni ha ka yeng khát sani kala bandai ba ka jing ai ka jong fish kam ka jong play ka di ka baret leni kala ban long ba ka jing ai jong fish kam ka jong play ka di ka bla kentot ka di ka bla pod ka bam don dori ha ding jo ka jong plot jong phi joi kwai phi a shi kam ka jong play hang ta ken phi la ban skoto bling ma jing e hello jo ka jing dan kam jong a ki ba man ka ski kala bandai hello jong ka ni ka bentar ka wei ka bentar ar korin kendai nong ka khot ba shi po ba khat wei kai ka ba jala ning as kam ka jong play abang i as ka kam ka jong play play un pen biang ya ka jing don kam jongi bat unang pen roi kar hai ya ka ka jing ot jongi namar ka jing spoon jong ka men sim jong ka jing ai play unang pen roi kar hai ya ka ka jing ot ha ki kam ki jam ha ka jing tray ki jing ta jongi ka di khot ka ba khat wei ko ong ba kum no ba un pen ris pai habang yo skoi ka ni kten ong ris pa taguman gi sko tho ya ka jing dap kar hai ya ka jing bil ki jing biang habang i pe ki kai kam don sho kanu ko jing duna ong jong o bi te ba le o ka ti ka kong ki long ka ba respa ka wat habang i pe ki kai ka ba shaba kuma ka jing don ka jing am ka jong ki hang ni ka wan ra ye ka di ka benta wong la ding i a kam ka jong play on pen respa yanga bat ya pi bat om de ta ka ta hare kin mau hello jong di ka benta pan kam day tang bang ngin bit ngin biang ha ka yen ka sam ka junga ba jong pi henry ka day ru yangi bangin le spoon pan na kam ta jong ki wei khanang be ki wei kin i na ka jila spoon ka jongi kinang kumnu ban ai ngo ya ublei ini ka jing ai ku mi sim ka jongi ka long kum ka ta ka jeli leni ka ta ka benta ka long pulun ni as ka kam ka jong play ublay pendabi ki jeng kam ke jongi ni pan ngine seboni ki wei pan kinang ban aingo ya ublay kini ke pani ublay uba ai pat ublay ru un yo ya ka puram katang rai ka de na kam ta ke jing ai ke jongi sha ka kam ka jong ublay kini ke pani ublay ude ban yo ya ka puram hello jong ke jing ai ke jongi nang ta ka wei ke benta kat kum ar koren lom ba khandai ke khot ka ba kharar hani ke bong haba ni आज के kam ke jong play om tang bo play upan dam ya ke jing dan kam ke jong ki khun ke jong u henry kata ke jing ayu yu play ru kanang kraw baru play unang yo unong yo ya ke buram na ke we ke po sha ke we pat ke po hatu kam long ke bakmen habang i ya ke jing pengkla duri ki we pat pada mesim hatu kam long ke bakmen habang i ya ke jing pengkla duri ki we pat ki prabrio haba play ukir khu ya nga ba de pi ni no ngi as ki kam ka jong play ki wei ru
kintip kumno ban aingo yau play kintip bakin aingo yau play Shishu kawai pat kabenta wang habangi aaj ke kam ka jong play kani kalong ru kum shibenta jong ka jing pla ka jongi chapang jong jisu ka jing a ka jongi shikam ka jong play kalong kum shibenta jong ka jing pla ka jongi shau jisu namar ka jing le spon ka jongi ya ki wai pat ki para men sem habangi aaj ke kam ka jong play kalong shibenta jong ka jing kershan ka jongi ya ki wai ki para men sem dikene banyala di ka king ka jong play da ka jing kershan ka jongi habangi no bangi aaj ke kam ka jong play ki le ban pina penyalap ka king jong play ba ki don ru ki men sem ki ba kila pedang yang jisu ki don ru ki men sem ki ba kala ka bamut pi don ha ka di ka jaka hende da ka jing ai ka jong pi la kain ban pin poi ya ka king ka jong play sha ki jaka ki ba per pi la kain ban pin poi sha ki jaka ki ba per kini ka di ka wei ka benta jong ka jing don benta lang ka jongi ban pin im ya ki wei ki para mesim da ka jing ai ba da ka jing no keloi mesim ka jong pi nang ta ka wei ka benta ka kum ar korin kalau ma khandai ka khot ka ba khat sao hang ni kong habang i aj ka kau ka jong play ki wei pat ki para mesim ki duai na ka benta jong pi ki wei ki para mesim ki duai na ta jong pi di dong kum lu ki duai na ta ka jonga na mar ka jing le spon ka jong pi oh ka mong yong ne haba pi aj kam ka jong play ni duai ya ki para mesim ki boleh spon kemon kat no ka jing kemen jong kita ke mesim ki ba pedang bar ki tu ki ba syab duai kan ki kemen mar habang i duai kata kemon nginang ban pen kraw dari ka wan ra ya kata ka jingi dei ka bajan ka jingi bat play kin mau bakini ki kei baro ken ki ja ha ka jing em ka jingi lada ni ai sha ka kam ka jong play lada ni ai ka kam ka jong play nang ta ka benta ka ba khat du pat ong balai ni ai sha ka kam ka jong play hoi meneng la puli ya kene ka gospel yonis like kan real ong na ba play e kata kata ka pertai kan ba ba ai kino la kun ra kamrui ba ai wai lu Ubangai hau nam jar shu here yo ya kata ka chim em ka bam chikot keni ka benta ka wanra balai ni aj ka kam ka joblay mar ka jing e ka ba kraw ka ba blay ula pen pau ha ka chim em ka junga ba chopi keni ken ka pelong ka bangin aj kam ka joblay upol ha ka Stephen Kong sing in Korinth pelong ba khalai ka khot ka ba lai hini wong la dangi laban ai baro ka no bangi don la ni la dangi ai kino e ni ka mer ka jangiru ban thang la ka jing e kam don kanu ka jing men toy heri habangi ai da ka jing e habangi ai da ka jing e ni sko tu ya ka jing le pla ka jong play kata ka mod ha wei pa kui ka benta kalong ka ba kodor ha khamat ka jong play boleh bingi ai ka kam ka jong play mar ngi i ya ka jing e ka ba kraw ka jong play ka jing pen million ka jong i ban ai shibon ka kam ka jong play ke rap ingi ban pen kladur ya ka jing em ka jing i bat kan don ru ka jing e dei ka bacan ka jong i bat play boleh mar ngi la bo ha khamat e ya ublay ha ka jing em ka jong i kanu ka benta jo ka jing yo ni ko le ka wala ka jing mo chu ka jong pi ka ni ka dei ka jong ublay ka ni ka dei ka jong ublay boleh mar pi e ya lau jong unong penem namar ula kit ola ba e ki pop ki jinga ba jong pi kum ka jing pet kot la da ublay ula ai ka jong ka jing em na ka menta ba jonga ba jong pi la da ublay ula e ka ta na ka menta jonga ba jong pi bangin lat na ka ji sa te marau jong ka pom bangin lat na ka ji sa set bandi jong ka pom Rai ma pi kat no pin ai amen